Te paralok, shisien biang yn pynbna ïa phi ka khubor jingïakop khwai dohkha lane fishing competition ha ka ktien nongwei, kaban sa long ha kine ki sngi ki ban wan. Kata ba la pynïaid da i Bah Lung Nongjri ryngkat ka Synroplang Fishing Group bad ka Sport Club Umeit na ka bynta ban pynmih fund ïa ka club. Ka jaka ka dei ha Umeit, harum ka dam site, katei ka Umiam, mo. Ka tarik ka dei 24 tarik u bnai ba phra ha une u snem 2024. Ka por naduh 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet lane nohphai sngi. Yn pynkhwai ha baroh san tylli ki pung. Te ki tiket ka dei 1000 shi ryngwiang lane uwei u khwai. Te ki prize ki long kumne harum. Kaba nyngkong ka dei 5 lak, kaba ar ka dei 2 lak, kaba lai haduh kaba 11 kin ïoh 1 lak 1 lak kawei. Kaba 12 pat kin ïoh 30,000, bad kaba 13 kan dei 20,000. Ka don ruh ka consolation prize kumba 20 tylli, kaba nyngkong, naduh ba nyngkong haduh ba 20, phin ïoh 40,000 marwei. Te lah bun hi mo ki prize te. Te yn theh dohkha 12 kwintal lane 1200 kilo ha ka 16 tarik u bnai ba phra 2024 por mynstep. Yn ym shim jingthew ïa ka kha Silver Cup lane ka kha heh khlieh. Kim shim jingthew re ïa kita mo. Yn ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Ta ba ju long hi ha baroh ki khwai ruh. Yn buh jaka da u temporary sticker ka por 2 baje janmiet. U temporary sticker un treikam tang hapoh 1 kynta. Yn die tiket lypa ha ka 23 tarik u bnai ba phra 2024 por 2 baje janmiet. Shisien ba la dap ki prize, ki rawon kim don hok shuh ban ujor. Te ki nambar phone ki don hangto, sa baroh saw tylli, phi lah ban phone ban pynthikna ïa ki. Lada phi kwah ban tip kham bniah. Ka don ruh ka lucky draw. Mo, ka dor jong ka lucky draw ka long kawei ka tiket ka long 300, lada phi thied ar tylli pat 500. Ba ïoh nyngkong ïa ka lucky draw ka la ka kin ai da ka ksiar saw tola lane da ka pisa 3 lak tyngka. Kaba ïoh ar ïa ka lucky draw ba long ba ar kin ïoh ka ksiar 1 tola lane pisa 60,000 tyngka. Bad kaba lai phin ïoh da ka pisa 20,000 tyngka. Kitbok kitrwiang ïa phi ki paralok baroh kiba ïa peit ïa video jong nga haduh kaba kut. Nang ba phin tip nangne shakhmat kham lap ka por. Sngewbha da subscribe YouTube channel jong nga. Khnang ba mar syn buh nga video mar syn i phi ba la poi notice. Khnang ba phin nang tip ban pyllait ïa ka por jong phi sha ki kam ki jam jong phi ban pyllait por ban wan sha kane ka jingïakop khwai dohkha. Tang katai, khublei shibun paralok.